Ka Assam Jatiya Parishad AJP kalapan pau ka jingso kya ka bajur halur ka jing bethei ka balajia hapo ka par doyong be an ha East Giant Hills ha ka babun ngut kinong tri par ki basakut bat yap ha ka te ka krem doyong ki na Assam habakhat ya ka ni ka jingjia omtang ka jingjia basngosi hendre ka basngo shirke shibun ka sengla keno ba wat hapring ki jinga ki pai ba bat ki jing persha ya ki bakum ki ne ki jing trekam ki ba be an Henry nakaliang ka Sarkar Assam Meghalaya bat Arunachal Pradesh talor ki tanat pulit jong ki ki jilla bat wat ka Sarkar pedeng kila pulom ban shim ki senjam ban te lakam ha ukurwa bala pelat ha ka sandrik rempang u president ke AJP u Lurin Jyoti Gogoi but u general secretary u Jagadish Bhuyan kila pha ka jingsngo lam shaki bahying hasam jo ki ni nong tre par ki bala khlat no but pen pau ba ka jingja ka bu ya ka jingkali ka bakraw ya ka jinglong ba shisha but ka jingkit kli jo ki sarkar ki badai kimi habak daw halwar ka bakum ka ni ka ju ka jingja basngosi kini kinongalam ki penkin mau bahag Henrio trik kala lingkod usnam baladap kumbak hendaingot kinong tray par kala yam hadin bekila sakut hapo ka wega thliu ti doyong be an hakathan 3 kilo Assam kuwari hajan umrangso hapo Dimahasau district ka bahab Assam bat markhap ka Meghalaya Henry ka ni ka jingja badang shan kala jia ha umte kata ha kaput ka Meghalaya bat ka bajan pha bat ka than kuwari ka Assam kini kinongalam ka AJP kila ong baka ni kapin isay baya ka jingti doyong thliyo khnai ni rat hole mining lakhang tang ha ki jing tho Henry ha ka jing shishapan ki bakum kini ki jing trekam be an ki dangai beteng klem sange da ka baya lambak la ya ki pai ba kilo ong ru baka AJP kala ra bun sien ya kamat jong ka jingti doyong be an lingba ka rukam ti thliyo khnai ka jing khayi doyong be an ki jing trekam jigi kin hun bat ki kampanya pisa be an ha ki jaka kum kaledo Margherita Karbi Anglong bat ha ki benta jong ka Dimahasau kila ong ba kila pha ru da ki dorkas haringkat ki sakhi satar na du ki kerdan jo ki shnong hadu ki bor ba hakli do kantup sha ki directors general of police jong baro ki lai jalla sha ki menteri rangba lan bat wat sha menteri rangba do ke India ha ukala lingkon usnam baladam ka AJP lambat kilat pthai kubor kila pun pau per thailing ba ka live video halor ka kamti doyong be an haki babun tali ki jaka hakarbi anglong bat wanra ya ka gaman hakmat ki pai ba bar ka sarkar Assam ka thau ya ka judicial inquiry commission balakli da justice Anima Hazarika bala shong than Henry ka commission kampat IT ka kai phot jongka hadu menta kila ong katkum ka jing ong jong president but general secretary ke AJP ka kamti doyong be an ka jing khayi be an ka jing don kti jogi kun hun bat ka kampanya pisa be an ka dei ka bala yo bor amtang na Dispur Shillong bat Itanagar Henry wat na ka dorbar ha Delhi kumjo kila ong balem kumta kan long ka basham shitam ban beteng yagi kamti doyong be an bat ban shalan be an ka ba pelen hakmat upai ba kentup ka jingkit jingba lingba ki surok national highway ka Assam bat ka jingtrekam jong ka kinhuan penyai doyong ha Assam klem ka jinglap jong ki pulit tanat transport neki bor jong ki tanat khajana kini kinongalam kila maham ru balada kum ka ni ka jing ngap menti bat ka jingbam shim kya jong ka sarkar ki bor penyai bat ki bor pulit kan long ka basham shitam ban la ban te la kam ye ki kam bam sam bat ye ki jingtrekam ba be an kila maham shu baka jingyap jong ginong trei ka bapelong namar jong ka jingduk jingkerdu bat ka jingdu jingkermen kendang yai beteng hakaju ka rukam